Uba di lepang uwei na kinong ilam jong kejat benreu khasi ula khlat no bat udai tang une urang ba ubalalong menteri rang ba ha ke sarkar jela hadu sansin kenti ka sarkar jong u kam shim lanek skem ha kitai kisansin hanrei udai pat tang umarwei ubadon ya kam sim yakun ban shong ha katai kesuki ka bahajrong du ha ka san perthai jong ke jela ka jing sisa kalong ba hadin jong utai urang ba ngiladu ya kinong yelam kibasikri ya kejat benriu nda kemensim jong kejingyele ya kejelari lum ngidairu ban kenmau ba nalor uba di lepang ngidon satang uba jadi rembai bat udoktor don kuparoi kibala klat kibala poi sya kekerdan menteri rang ba bat lait nang ta ngiladu no ya kinong yelam kibadon ya katai katong Henry ngilayo no satang kinong mi khmat suda kibahun ban pej hala ijong ilengkha omshu na kabanta kakhia kashon jong kajat benriu uba di lepang hadu kisngi jong kajingklat jong u ulayo ya kekerdan kum ukpa jong keribhoi bat katai kapeni ba umdei tang unong mi khmat jong kanong po constituency Henry udai jong keribhoi hi barok kawai kabadon menta santali ki constituency bat kadai katakin kamat kabangi hap ban pensyong nong rim ya kai kabangi ong bangi ladu ya kinong yelam bat ngidon menta satang kinong mi khmat bat katai katheu ba unong yelam upej ya kajinglong jingman jong kathan bat kajat benriu hanrei unong mi khmat upej tang ya ke constituency ka ba umi khmat bat katai kajinglong kot jingmut kajia hakine kisngi hakaba kinong yelam khasipnar kim don shu kibanut ban saham watang ya kasuki lampang dorbar kasuki sembut lampang dorbar kasuki jong unong yelam liang persya na yekren ya kasuki menteri rang bak lelei kaba haki peus nam menswa laju yasam hapdeng yaki arjat benriu kitai ki nong yelam kibadon ha kajuk yele hill state lani kibadang yo ya kajing chania jong ubabun kilalait no menta kilawan satang kinong mi khmat kaba darem dor than ba kim job watang ya kawai ke election bat lada kim dai ki riu dap kelur lani ki dap million kumta kim la setia ban long nong mi khmat bat kani ka jing her kerdan ki nong mi khmat kala theu jingai ba kasur jong upai lang khasi jantia lani ulai phum riu kam don dor ai ai shu namar ba la sha shodap da katangka plia